Yero utrai. Hallelujah. Ngadap ke jing sengau ngok yo belai. Bat nga ai ngok yo utrai hakan ke por ke bakanta. Ngayok ban wan syapi. Ngayok ban ye kendu ipi. Leng bakan ke YouTube channel. Ngadon ban ong ipi. Ngadon ban ye thu apdeng jong pi. Ngadon ban pen sengau. Hapdeng jong pi. Hakan ke por ke bakanta. Suk kita ki breu. Kebala penkrak. Yala ka syarak ke jongke. Suk kita ki breu. Kebala pendap. Kita ke umpnyang keba kenjaman siam. Haka jing em ke jongke. Suk kita ki breu. Kebala penkrak yala de. Ban ap i kata ka jingwan keba arsin utrai Jesus Christ. Suk kita ki breu. Kebala ready. Ban yok sengau. Ika jing reu jong ko turoi. Suk kita ki breu. Kebala penkrak. Ika jingwan. Keba arsin ke jong utrai Jisu. Bat ika jaga kata jing reu jong ko turoi ke jong utrai. Suk kita ki breu bala penkrak yala ka jong ka jing em. Ban ap ika jing rong no. Haleluya. Suk kita ki breu kebala penkrak yala de. Ban ap ika jing rong no. Ba on rong no i bala penkrak. On rong no i kita ki bala ready. Suk kita ki breu. Para banget biit. Ko ken man ki biit ke jonga. Ki kon ma suspa ki jong belai. Ki biit ki jong utrai. Ka kubor ne ka por nga wan roa ban pen sengau. Ban sama pedeng jong pi. To syarai yela de. Namar kini ki sngi ki bangi em. Kena ke ya ke benta ke bangidan. Kelong ki sngi ke ba shisha. Ke ya ke ba shisha. Hakani ke por nga ong yipi. Radon ka Bible hajan jong pi. Radon ka ktin jong blai hajan jong pi. Shim benta bat nga hakani ke por. Pan puli ne ke ktin ke jong blai. Ngap bau Jisu Quran yang ah. Bau Jisu Quran yipi. U Jisu Quran yang ni. Lang ba ka nakakitiyan ka dyan o. Ha ka nakapor. Kabakanta. Kabangan puli. Hapdeng jong pi. Ka nakakitiyan jong blay. Ka keren nengi. Ha ka nakakanta. Simantaban puli lang. Naka-gospel jong Marcos. Katsaw kalanong. Kadakot kabalay peo pra. Kinikintiyan. Kikitiyan. Lakren daw try jongi. Lakren daw blay jongi. Jesus Christ nong pen em jenga jong pi. Snap ke boong kum ne. To syarai. To duai ru. Yok ba pin lek psut. Hapo ki jing pen syoy. Kemen sim shisha. Ka keloy. Hanroi. Ka dok. Ka telot. Ko kilong kepa. Bat ko kilong kami. Ko ki khut samla. Kente bat shenrang. Uway poway jong ka nekapor. Kiba ngap bat kiba shashkor. Ye neka khubor. Ublen ker kuifi. Ublen don ringkat lem neka jaka kiba fidon. Ngap. Ka khubor ka bangawan roa ban pensnyo ban sam. Hapdeng jong pi. To syarai. Yala ka jong ka jigyam. Syarai yala ka jong ka mensim. To syarai. Yala ka jong ke jingmut jing perkat. To syarai. Yala ka jong ki skor ba pio sngau. To syarai ba. Yala jong utelik. To syarai. Yene ke jingat ke ba pila syam ba pila yo. Hau try Jesus Christ. To syarai. Yala de. Hallelujah. Ko kilong kapa. Nga ong ye pi hakane ka por. To syarai ye ka yin ka sam jong fi. To syarai ka lok ka jong fi. To syarai ki khon ki kti ka jong fi. Namar kini ki si ka bangi em. Kene ka ya ka bangi dan. Ka ba than. Bat ka ba shisha. Utrai Jisu. Ublai jongi. Ukenrat jonga jong pi. Ukuran ya pi. Ukuran ya nga. Ukuran ya ngi wong. To syarai. Yala di.
deka jing duai. Syarai ialah kajong ke jing em deka jing duai. Syarai ialah kajong ke mensim deka jing duai. Syarai ialah kajong ke jing mat jing berkat deka jing duai. Syarai ialah kajong ki skor deka jing duai. Syarai ialah kajong ki kamat deka jing duai. Syarai yo telik jong pi deka jing duai. Try Jisu ang ingikup ni. Try jeng yu ang kup ni. Ublay jeng yu ang kup ni. To syarai. Ikalong yin kalong sem ke jong pi ko kilong kupa. Deka jing duai. Syarai kalok ke jong pi deka jing duai. Syarai ki kon ki kti ki jong pi. Deka jing duai. But haka jing duai. Kolong kami. Haka ni kentang ron ban ong fi. Syarai ke ingkal jong fi. Deka jing duai. Syarai ki kon jong fi. Deka jing duai. Syarai. Kalong yin kalong sem jong fi. Deka jing duai. Utrai jong. Ublay jong. Ujisu. Ubanana soran. Utrai jong ka jing em jong jong fi. Uong ngikum ni. To syarai. Bat to duai. Kebamud ba. Kebangin syarai. Yaladi. Dah kata ke jing duai. Syarai ke jingai jongpi. Haga jing duai. Syarai. Utrai Jisu Kris. Utrai jongi. Ubala janwan. Ke jing rong nok ke bala janwan. Ke turoi ke ban riu. Ke nam slam show. Hallelujah. Yeroi utrai. Nga ong ipi. Kini ki sngi ke bangi em. Kena ke ya ke bangi don ke mentah. Kelong ki sngi ke ba shisha. Ke ya ke por ke ba shisha. Balai utrai Jisu. Balai belai jongi, balai utrai jongi. Uangkum ne syarai haga jing duai. Namar ba hakini ki sngi ba kaddo. Kadon hapdeng jong ke jingela. Kadon hapdeng jong ke jingela ke ba syarkai. Pi la di. Ke jing jong pi don hapdeng jong ke jingela ke ba syarkai. Wat ikita ke ba ublay ula jid ikin naka pertai. Ula jid ikin naka pungkti ahor. Ula jid ikin ban long kita ke ban syakriya u. Wat ikita ke bala jid ke jomlay ke ba am jingma kalong ke ba hakini ki sngi ke ba kanta. Yo syangat haga jing paidin. Yo syariam haga ban jingai no ulai. Namar wat i bala jid. Bas ngoma kalong ba. Yo gin jingai no ulai. Namar ngi i ba kana ke jingale. Namar ngi i ka kana ke jinge ki bor jingdom ki traiden bor ba. Kini ki bor jingdom. Kini ki mesimba syukur. Ladi ki yolat. Ki penjingai ki banget ki jong belai. Now try Jesus Christ. Ki pen sakmai ki banget ki jong belai. Ki pen kurmar jingmot ki banget ki jong try. Ki pen ki palo ki jingmot ki berkat ki banget ki jong try. Ki pen pai din ki no belai. Uno ba syak skor ki mensim ki ba syukur. Ki ba syak skor ki mensim baman ki mensim ki ba syukur. Haki jing hikai ki kesut. Bat kita ki kelong kin syukur ya pi. Ki pen pai din ya pi no belai. Ki pen jingai ya pi no belai. Para bangai be na ong ya pi. Kini ki sngi kini ki ya ke bagi yam. Shisha kalong ki sngi ke ba. Shisha ke ya kalong ke ba. Dia tu kedau. Dia dan kaman syarai. Dah jing duai. Syarai duai bah. Utrai Jisu angkum ne. Ublay jing angkum ne. Syarai duai. Yok ba pin om. Sud lene ban lek, ban syak bersyoy ban hap. Haki jing pen syoy. Namar ki jing pen syoy. Ki bakar saudom. Dia jing em ga jom fi. Pi paish ke dia ngaru ke jing pen syoy ki dan. Paish ke mon ru ke dan ke jing pen syoy. Paish ke mar ke jing pen syoy. Paish ni ke jing pen syoy. Saudom. Tang ki jing pen syoy sudah ki ba apap. Ki ba apap la da yo lat ban riam. Ya kita ba kelong ki dai ki jong pelai. Dai ti kau Jisu ong ba. Tu syarai. Tu duai.
baki bor ki jing penshoy, ki jing penshoy, kin om la ban yeng yele ye pi, bapin om shangat, bapin om syariam, bapin om hap, hake jing penshoy, syarai duai, para banget be, nyemde ban telot hakaban syarai ban duai, nyede ban klain, hake ni kisi bakatu, hake ni kiyaga bakatu, nyede ban klain, hakaban syarai ban duai. Haleluya, namar ngisngau thot, ki jing penshoy ki bakat saudam, ki jing penshoy ki ba aptham, ki jing penshoy ki riam, ya kita kinom ki jong try Jesus Christ. Tang ba kinom la dengi syarai, la dengi duai la di. La dengi syarai la dengi jing duai. La dengi syarai ya la ka jong ka jing ya maka jing duai. La dengi syarai ka jing ka jing duai. La dengi syarai ki khmat jengi ki jingmot jengi ki skor jengi thulit jengi. La dengi syarai ya di ha ke jing duai. La dengi syarai ka long yin ka long sam ke jengi iki khon ki kti ki jengi ha ki jing duai. Ki jing pen shoy dalale kinom dan bor kinom la namar utrai jogi ula job bat nilalong lupa kita kinom job yero utrai haleluya ngaong utrai jogi Jesus Christ uang kumne kamen sim kalong kebalak keloy kamen sim kalong kebak keloy handray bunsin kene ka dog bede wakat telon. Ublay utip bagani ka dog. Ublay ui bagani ka dog. Ui kani ka dog ajongi. Ka penwit ye kata ka jinglong lakloy ka mensip. Ka penwit bahai ka jing truang bat ka jing sliang ban syakriyo try. Jadi kita upol apostol wong rup ye ni ka dog nga salar pnai ka. Ngan salar pnai ka jing sam kwak ye jongka. Yini ka do ngan penlang merau ya ka ngan pensitam kop ya ka. Yo iki wei nga yalap. Yila di yo ngalong belakatai. Dia tika daw upol apostol wang. Nganam sngap ini ka do. Ngahap pensitam kop na penlang merau ya ka. Utrai jongi. Ublay jongi wang. Syarai duai. Bapin om hap. Hakijing pensyoy jongi ka do. Haleluya. Yero itrai, ko ki para bangipi, ko kin men ki jung hap try Jesus Christ. Snap baga ketien jong belai ke keren ngai pi, uli ha kene ke por ke bekenta. Ephesus nriu kalau nang khot ke ba, khat pra. Paul apostol hikai ni, ushikri jong try hikai ni, uang kumni, to duai halakasi, to duai halakasni duai haki por baro duai man ki minik ki kenta duai man ke kasni jing duai ke jing duai nyem de ban thai utrai jungi blai jungi Jesus Christ ukran naga gospel jom Lukas khat pra kalno kada khat ke bani ko Dew lakaran ke Parsia ki Syapang Kabadaya ki Ban yai duai Ban om man taisyo Hake jing duai Utrai jongi Ublay jongi Ujisu banana serat Uongi Kalong kabadaya pi Kalong kabadaya nga Kalong kabadaya ngi Ban yai duai Ban om man taisyo Hake jing duai Ngim de ban man thai, ngim de ban sngau thai. Ngim de ban sngau thai, ngim de ban man thai, hake jing duai. Ngim de ban telot, hake jing duai. Ong try, ong oblay, gadegi ban yai. Om de kita ki bom yai. De ban long kita ki ba yai duai. Hallelujah. Bola pesul om kumni. Hei seluni ke beningkong san ke dekat ke bakatnya. To duai klem daput. Duai klem daput. Duai klem daput. Sngap ke jikikai ke ketien jom duai.
Ka jing duai ke de ka ba koridor bah. Ka jing duai ke de ka atiar ka ba klain bah. Ka jing duai ke de kata ka jing keren bat ubelai. Ka jing duai ke de kata ka jing syamat hiang bat try. Ka jing duai kata baong kata ka jing jan bat ubelai. Ha ka jing duai kalau ngapin singau tu ka bor ka jong belai. Ha ka jing duai pin singau tu ka jing don rekat ka jong try. Ha ka jing duai pin singau tu jing lam ka jong belai. Ha ka jing duai pin singau tu ka jing keren ka jong belai. Ha ka jing duai pin singau tu ba pila don ha kata ha ki kejat ka jong belai. Ha ka jing duai pin singau tu pi jing ka tuai ka jong mensim khoi. Ha ka jing duai pin singau tu kata ka jing lam ka jong mensim khoi ka jing em ka jong pi. Haka jing duai pinyo ke jingkar ko pinyo pidiang ke jingkar ko ke basibun ke jingkar ko ke bakan jabalai pinyo pidiang ke jingem ke jopi ke jing duai kolong ke bakodor sisai sibun ke jing duai sibun ke jingkar ko kendiat ke jing duai kendiat ke jingkar ko ke ketin ke jong belai ke kran ni ke siu pola apostol jikinong ram khat a de khat ke bakat ai uang ko ni ki bakamen haka baki don jingkar men kiba yaisha haka jinja ban kiba yai ne minot haka jing duai ni hap long kita kiba nget ki jong belai pi hap long kita kiba nget ki jong trai ban yai ne minot ban im minot ban long kita kiba yai minot haka jing duai haleluya yeroi trai penya ong ipi ngede ban long ki priu kala ready la pen crack to pin long ki priu baka syarak ke jopi to pej bah to yet bah to pen long yadi long bala kloy kala dap pnyang ki bakan jam sim kemi lenti ap kemi ye kata jiwan ke arsim try Jesus Christ bat ye kata jingrong no ia kata ke bau try. Video senyau ke turoi. Kan serius. Kita bela pengkrak, kita gelong bela keloi. Kita bela ready. Ha kata kasih. Sedang bagi lain tau. Para bagi pihak. Kena ke kubur ke wan rak bersenyau pada jopi. Nangai you blend kerkui fi. You blend on rekat lebat pi. Jangan kena ke bor ke bagian ta. Ha kata jaga ke ofidon. Aku akan tuai fi. Aku akan Kristian fi ke jing tuai. Tu ini bu jing tuai tak jopi. Try Jisu. Yarap kelong kepang kelong kemi ke khun samla kan tebat syarang. Kiba ngap kiba syak skor ke ke khobor ke jope. Try ker khui ki. Try yarap yaki. Try isnai snau snai yaki. Pendap yaki ablai be ye. Daga taka bor ke bakan jam sim ke jam. Abla yarap lemeki. Bakin long ki breu bala pen kruat yela de. Bala ready yela de. Ke benang man syarai yela de. Ke man sumar yela de. Kin pendapun penyang kita ki syarak ke joki. Bakin long ki bala kaloi. Hagan ko por ke menwan. Hagan ko por kan jia ka jirong no. Hagan ko por ka turoi kan reu. Long bala kaloi ko Jisu be e jonga o blai ba kodor blai badan bor metip me itu ikine ka jaka ka bakidon metip iki ko try ko blai shibon men sim khoi ko blai shibon Jisu ka buram jingo nga ai sheme try na me nga yai pat kini la ka karte Jisu hala kartaru de amen yero you try u blain ker kui fi ublen ker kuyengi kene ke kubor ke banyasnya hagani ke por in say kendo hawe pat ke por onda musim try wan ra gi kubor ban pensnya banya tu hapdek jupi namta ke boram ke jum try amen